Kikubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Kaslam Trekam jong Deputy Commissioner West Khasi Hills akasingi baar kala penmi ya kajing pentip pajba bakandon kajing ai Buskit ke Bashpo Hajar ya iwei na pedeng gitu gibala dep ban Shim Arsien ya ketika ban yada na COVID khat kandai la pentip ba kajing jet ya nong job kandai lingba kajing jet na phang la ne ga random system kat kum ka thup kerteng jong kinong yo Tika tangba kini kendai kinong shong shnong ki batang na ki shnong ki bahap opo Nongstoiñ Community and Rural Development Block hakate ki jing petip lai weri ki pajba nong shong shnong ki bahap opo Nongstoiñ Block bakin wan shakamat ban Shim bat pendap ki jing ai Tika bat ru ban ai jing pensyai pajba kum ki jing trailang bat ka sarkar hagajele ban rat dingkhong ya ka khlam da ka ba Shim ki lat jing ada ba ka sarkar kala pen khre ka jing jet bat jing penbana ka teng ya nong job kan salong ka khatsan tarik unailar Hajar arpuwei ka badairu ka singi rakhi magari India ga yo ka jing lai lui na ka jing sinchar ka sarkar bilat